ong la wan sliam. Nga ong ha. Da peit tang ka dur la ithuh ui. La ithuh. Te ïoh dei ba la kyndit ïa phi kein trai, i syndet syndet. Long briew, briew bha ïa ta da ïoh i briew shu kyndit. Long u nongtuh ne u man shah noh ïa uta u bu da ïoh i u briew um kyndit, u kyndit beit. Wei bu la leh sniew ong, u kyndit beit briew. To da tip ïa kata. Tang bu ta. Wei bu phi la smasit, wei bu phi la bit sen ne bit set wet ne ngam tip. Tang bu ta. Nga la sngewthuh ïa ka ai ka bu phi la khlaiñ baroh shi katta shi bnai ar bnai. Phi kwah ïa nga bu ngan krat noh ta. Ta, ngi re. Da phi sngew kwah ïa kata te khie lait. Ode. Ta shu ai lain tiak lei te mo. Shish. Ta. Bad kam lah pynbiang bad ka wan kren khla. Tang khlem tdong. Khlem tdong. Ngam pat ong re pha mynshuwa. Por ba dang ïalang. Bu ong ngam don ai ai dei tang ka jingeh. Bad phui tang bad phui. Ngam don ai ai shuh une pyrthei. Te ngan ai ka ïa pat. Ngan wan thlui kumno ïa. Ba la kum bieit te ka khmat ïa nga ïoh te ba kum peit ïa me rynjang. Rynjang. Ni ka dang ak swiak ïa la ong te te. Ba shane, me tip, naduh ba nga shong bad me ong, kat shong ba nga phai. Ka mon, ka diang, sha dien, sha khmat. Tang ka jingjynjar suda. Ah, ate. Te hu ong biang? Nga ong, ba naduh ba nga shong bad me, kat shaba nga phai, nga dap tang da ka jingjynjar suda. O te ka mut, lada pham phai bad pha jynjar ne pham jynjar ne? Lada ngam phai ngam jynjar ne. Te shu buh, lada pham shong bad nga, lada pha phai pha jynjar ne em? Em. Ngam jynjar. Te mynta phi shong bad no? Bad me. O to. Peit shano. Wat phai. U long balei me thap ïa nga? Balei u thap? Pha ong pat da phai pha sngewsih. Pha dang shong bad nga. Nga ong wat phai. Pha la ong. Kat ba pha dang shong bad nga kat shu ba phai pha sngewsih. Hoi. Te wat phai ta. Sha te u ro. Sha te u ro. Sha te u ro. Ngan ai biang na. Last performance. Ya. Tepan! Ba ngai ong. Sngewsih ne sngewsih ne phai sdang pat. Ai biang ïoh speed. Bep sar bep. Tik shong shre.